Ka nyngkong eh ha kane ka ri India ka dei ha ka development ïoh jingpang AIDS bad ka HIV. Kaba ar ka dei mynta la sdang sa ban ïoh ïa ka nam thei dimet hangne hapoh state jong ngi. Sa kaei pat ngin ïa kren. Ngim lah lem da pynpaw ha kane ka por ïa ka jingeh kiba ngi ïakynduh kum ka jaitbynriew hangne hapoh ri ba ïeit jong ngi. Na kaei ka daw la pynlong ïa nga ba ngan wan mih ha kane ka jaka, ha kane ka madan, ha kane ka jingïalang. Ka dei hadien ba nga la ïohi ha ki rynsan social media la ïaid da katto katne ka sngi mo. Ka mynsiem ka dohnud jong nga ka pang ban shu peit sah ha ki rynsan social media ba nga ïohi ïa ki para doh para snam jong ngi. Khamtam kum ki rangbah president jong ka Green Tech i la long ba kloi wat ban aiti ïa lade, wat ban ïap ruh ym salia shuh. Ngam don shuh ka ktien ba ngan kren ha kane ka por haba nga mutdur. La jan san sngi hynriew sngi mo, la jan hynriew sngi mynta. I la shah thngan hangtei. Ngim poi pyrkhat ba wat tang ha ka shiteng sngi ruh ngim lah ban shah thngan. Hynrei ma i mynta la jin don hynriew sngi la shah thngan hangne na ka bynta ym pynmyntoi ïa lade lane na ka bynta shimet. Kane ka jingshah thngan, ka jingshah shitom dei na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Kum ngi, kum ki briew, ngim lah ban mutdur ba u briew u dang lah ban ïai shah thngan haduh shi taïew tam. Te ha kane ka por nga kyrpad jur ïa phi kum ki paidbah ba phin ïai buh ïa ka jingduwai na bynta jong ngi bad phin ïai buh ïa ka jingduwai ba kine baroh ki kynrum kynram kan ïaid beit, kan ïaid rynti bad kan urlong. Phin ïa duwai ruh na ka bynta jong kane ka sorkar, ka sorkar rukai ngi lah ban ong ha kane ka por. Ka dei ka sorkar rukai ngi lah ban ong ha kane ka por. Kane ka sorkar kam dei na ka bynta ka jaitbynriew jong ngi. Ka jaitbynriew jong ngi kam dei kita ki jaitbynriew kiba rukai. Kane ka sorkar ka dei ka rukai na kiba rukai tam. Na ka por sha ka por ka ïaleh tang ban wanrah ïa ki festival, ïa ki rongphong, ïa ki jingïam muja ha kane ka state jong ngi. Hynrei ban wanrah ïa ka bha ka met, ban pynbha ïa ki khun samla jong kane ka jaitbynriew, ban pynkiew ha ka pule puthi, ban pynkiew ha ka roi ka par kam don. Ngi sakhi naduh ba la wan kane ka sorkar, kaei ki development kiba la ju wanrah. Balei ngim kwah? Mano hi bym kwah ïa kita ki development? Hynrei kane ka sorkar, ka jingthmu jong kane ka sorkar kam dei kaba wanrah ïa ki development. Ka jingthmu jong kane ka sorkar ka dei ban pynjot ïa ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi. Ki development kaba nyngkong nga la ïohi ba hangne hapoh jylla jong ngi ka la long kaba ha khmat eh, la long kaba nyngkong eh ha kane ka ri India ka dei ha ka development ïoh jingpang AIDS bad ka HIV. Kaba ar ka dei mynta la sdang sa ban ïoh ïa ka nam thei dimet hangne hapoh state jong ngi. Sa kaei pat ngin ïa kren. Te mynta kam dei ka mat ba ong ba ngin shu sngap sah. Kum ki paidbah nongshong shnong ngi dei ban ïa mih ban ai jingkyrshan ba ïadei bad kane ka ban ïada ïa ki run, ïa ki lum ki wah, ïa ki dieng ki siej, ïa ka mei mariang jong ngi. Ngim dei shuh ban ïa sngap. Ngi dei ban ïa ai jingkyrshan ïa kum kane ka thong, kum kane ka mat iba la wanrah da i nongmihkhmat, nongïalam jong ka President Green Tech. Te tang katne hi ha kane ka por, nongshim than ïa ka por jong phi. Te sa ïaleh katba lah ban ïa buh jingduwai na ka bynta kane ka seng ba kin lah ban poi sha ka thong. Te sa shisien khublei shibun, khublei shibun lang baroh ïa phi. Khublei.